Kumulay sa season 4 hagan ka ski ka babot kat santarik u nokra benta ka ski kadai ka ski ka baar ka jingyaki jongka National Federation for New State NFNS hagaba ka parti HSPDP bat ka we ka parti na po rilogaro kedyo nya simenta ka ski tingila poy hagan ka jaka te kimpat yo banya sedang te sa sipang hi kinsa sedang biang ya ka sit in demonstration ka bala pulong hang ne po jantar mantar po New Delhi te yai sha bat ngi yai apa ngi ngin yo banya pen i happy ya ka jing ya khi la ne ka sit in demonstration ke ba ka NF NS menta ka si kin yo ban shong lain mongar la ne sit in demonstration hang ne po jantar mantar United Khasi Hagasi kababot kata hakat santarik uno para arhaja arfuar sa season 4 kikunhun roper kibla dawala ka jong kajala kibahap hapo kasatri National Federation of New State NFNS kentup ya ka parti HSPDP hapo ka jinglamba KP Pangniang bat ka goralan State Movement Committee kilami biang bani kendu ha jantar mantar New Delhi ban peteng biang ya ka sit in demonstration bandawa ya ka jela ka bapura sya ka sarkar kemi kini kikunhun lingba kinongkren ber kinong ilam kijongki kila perta badawa sya sarkar kemi bakadai banjubab no ya kijing pet sngew ki basonong rem kijongki bat ai no ya kijela ki bapura khnang bakan long ka jingsingan ka bapura kijai benrew ret pai hakari India nakaliang kane ka kunhun kila pharu ya ka dorkhas sya ka sarkar kemi halor kini kijing dawa kijongki On the 2nd of June. Long live Vidarbha, long live. Long live, long live. State demand. Honorable State Assam, long live. Long live, long live. Borderline, long live. Long live, long live. Marinai, Marinai. Marinai, Marinai. Long live, long live. Long live. Live. Long live, long live. Khazi Janta State, long live. Long live, long live. Khazi Janta State, long live. Long live, long live. NFNS, long live. Long live, long live. NFNS, long live. Long live, long live. Khazi Janta State, Zindabad. Long live, long live. Vidarbha, long live. Long live, long live. New states demand. New states demand करने वाले एक हो. एक हो, एक हो. No new states, no rest. No rest, no rest. Zindabad. Zindabad, Zindabad. NFNS, Zindabad. Zindabad, Zindabad. Thank you. So इसी के साथ हम अपना कार्यक्रम यहीं समाप्त करते हैं. फिर इसके बाद आप सब देख Khasantarik jong di December ngilayo ban penkut ya ka sit in demonstration jongi ka parti jongi SPDP rengkat bat gani ka federation aga ba menta kasina kaliang jongi ngiliyor ban pensngau ya ka jing dan kam jongi kum ka parti da ka bang ngilayo ban ai ka jingkren menta kasi ka phang galong balai bangi dan kam ya ka kasin state ngila batai hangto ba da ka jing ya railang ka jing ya menjurlang jongi ke HSPDP bat ke GNC akabangi dawa ya ke Sukar India ban piano ya gane ka state ke jongi haki atli ke state ka dawba ka dawsan bangi dei ban phia ka long halor ka nongrim ba ngidon la ka jong ka tin ka thali ngidon la ka jong ka riti ka dustur ngidon la ka jong ka sensar bisar ka bakarpang bat kata kare ke nongrim ka bangi la pha ka kubor sya ka Sukar India padha ka ju ka poro ngilayo ro ban penpau ba ka jingyo jongi ya ka state ka bathamai kanlong ha ka article laispa ni phoi jong ka riti sanchar jong ka India ba ka ni ka 6 schedule ka mangdan lapa kambiang yangi namar ka jingdon jong ka khadar a kalong ka maujin thut ka bakrau yangi kum ka jaiben riu ka jongi namar ba ya ka hoglong trai khamtam ka khndo ka siap ya ki khlau ki tap hadu manta ngimsom lala ban thawan ngimsom lala ban penyai damangi ka jala megalaya ka menta Andai lagi nyo khasin justice hak lais pa niya po ay kat bakawan ka J ne ka K ne ka kat bakalong Henry kalong kabor kan yareng kat bat ki state ki marjan hak lais pa niya po ay jong ka Nagaland jong ka Mizoram bat jong gi way bat ka daw ba ka bangi dawam ta kasi kalong ba ngilayoru manta ka jingkersan na kani ka Federation of New States hak ba don hadu shipotam ki jaiben ri ba fair Inyo ya kapan soilang ru menta kasi ya kini ka memorandum ha ka mangin sapa menta ka janmit hi how Amit Shah ubadai Union Home Minister but ya kini ka memorandum ngadap sai menta kasi
and sim ke kli da chairman secretary jong ke federation aga ba an penyo ya appointment ban yakren ba un sngap ba un aingi ke jubab halor ke jingdawa ke jungi kata ke ka rai ka bakhadu ka bakum ka national federation of Khasi state ngiyo ya ka ban rai menta kasi bat ke ke jing rai ke jungi ka long bangin paipat lara sarkar ka nam sngap kam num shashkor ka bamut ke jingdawa ke jungi ka nam kutang menta kasi bat ngindang organize ye giwai pat ki demonstration ki ba hapo gani ka lama jong ka Federation of New States ka bangin se shem na ka por sa ka por te menta ka singi idap da ka jing kemenru ha bangin liyo ban ruai ya ka jing ruai ijri jongi ri kasi ka ba menung ngi ruai tang ya ka ni ka jing ruai hala ujong utnum tendai jong ka khasi jantia dai menta ka singi liyo ban ruai ha ka ni ka jaka ka balong ha New Delhi aga bunba gini ki para nongilam ki badawai ki sir per ki lakwa bantip ka ai kita ka jingmut jong ka ri khasi bar ngila presungtu yang ya kan ka jingruai bagalong ka jingruai ka ban nadu hendai kulong khamta mandu kawan kan ka jing ka tho ka tar ka ri ka jongi ngila yo ya kan ka jingruai aga ba kan ka jingruai kan kasiu thia bangidon la ka jong ka ri ngidon la ka jong ka jaiben riu ngidon la ki lum giwa ka bitanap ngidon la ka hok sinsar ya ka hok ka bisar e manta ka sing idap da ka jingkemen ya baro kinong elam jongi iperanung kirkam jong ka party nadu ka youth wing nangta ka women's wing apo ka nyelam ikong bada bat uskedri jongi bat iba matel iba lolong vice president ngilio pendap lang ya kan ka program tentang sing lolong ka job bat ngingai scam bagani ka jingdawa ka jongi ngimdai ban pasung thu kum ka jai ban riu ka jongi bakadai ka jingdawa ka badai tang ha ka por election ngilaya jagani ka jingdawa ka jongi lai posan teli kisnam kat khnai spa prapunyo bat ngilaya jagani bat kadai ka por ka jongi bat yai pen kenmau bat ngin dawa bat bakata kalong kubor jongi sabaro ki parado ki prasnam ha ka bri new trap banong balada kata ka khasin state kam denkam yangi ka jaipen riu ngim su ngi pediang ya kanono ka jingken tho ka jongki tangpa pen i yangi da ka wei galanti ka ai kata ganti ka bhatam ban penne pensa lani ban penne ya kata ka jinglong kerpang jongi kum ka jaipen riu lani ki hok kerpang ji kum ka jaipen riu lar ki don da ka wei paru ngi pediang ya ka ban yosngau mola ngi pediang ya ka ban tip ka ai pat ka solution bakal lawai ba pernah jong ka jaipen riu jongi ka bang idai kum ka jaipen riu bo blai labu kerpang hakiliang baro nadu ka kendo ka siap nadu ka sensar kadar nadu ka riti ustur nadu ka tin ka thali isngo ban ong bagari ka kubor kan lej jagari ka sibat chantia bat ngi kerparu ya baro kinong sungsnong ya baro ki paranong yelam bakani ka issue ka baka party ka bu lani kanono ka party ka bu ngimdai bandan kata ka jingi sung fair na kaliang jong ka political sentiment lani ka jingi sngo thu ba ka dei na ka wan na ka party jono hande kanono ka issue ka bawan na kanono ka party lar ka long sisa na kamta ka dawa jong ka jai menriu ngi ge SPDP ngi ko benong tongin join hands na ka banta omdai ban join na ka party ndai join ka movement join ka issue join ka norim na ka banta ka riba ka jai menriu kani ka long ka khubor ka bangi kwa kum ka party SPDP ka ai ha ka riba ka jai menriu ngim kwa ya ka bangin kentho lani bangin ong da kumai pat ndai ngi kwa ba na ka banta ka dawa jong ka riba ka jai menriu tongin ai ka jing ye trelang namar bagane kamdai nagabenta kamenta ka political mileage lene ka jing yonong ka politics sendai ka life sem ka party ka bu ya karib ka jai meriu ka long ka menta bat kalawai ka jing mentoi bat ka jing long ka lawai ba phnai jong ka jai meriu ka jongi kani ka long ka khobor ka dan ban ai hagani ka por sabaro kinong ilam ba sabaro kinong jong ka